Hadin ka jingkut no jong ka samoy trekam jong Rangbah Shnong ka Shnong Saiden hari Bhoi district. Ka election committee jong ka Shnong Saiden ha kasing sajan ka baladep kata ka khatnyo tarik benai April aharjar arpawai kala penlong ya ka jingjit ya Rangbah Shnong ba Thymmai. Ha ka ba ki paiba nong Shnong jong ka Shnong Saiden kilai mi banjit ya Rangbah Shnong ba Thymmai ban yalam ya ka Shnong. Ha kene ka jingjit paiba ka bala peniaj da ka election committee jong ka Shnong la sakhi ba kamdon kano ka jinghuri hura lane kino ki kenrum kenram. Ha kene ka jingjit Rangbah Shnong la penlong ha dorbar hall jong ka Shnong ha ka bala buru dagi balot paper bantho ya ka kerteng jong Rangbah uba ki paiba kila banjit banlong Rangbah Shnong ba Thymmai. Ka election committee jong ka Shnong ha ka porjan mit pat kala penbena yau nongjob banlong kumu Rangbah Shnong bat la penbena berpentip sya ka Shnong bat kumju sya baro balajit Rangbah Shnong Thymmai ka Shnong Saiden yau ba successful lengdo banlong Rangbah Shnong Thymmai jong ka Shnong Saiden. Haba yo obanya keren baru ba successful lengdo ulaong ba kumurong ba uba kipat ba Shnong kila ibit banlong kumurang ba Shnong ulaong ba unbu hakmat da ka jingtemu ban penlong ya ka Shnong ban chongsuk chongsan bat haba lala ban pen chongsuk chongsan ya ka Shnong kiwe ki kam kim don sing ban penbej. To bos dan na kalian junga na ai nukong ka jungmu ku puro berblay ta kelam ba isne ban ku ya ka jingim ku jungi Bagaimana bagi long kumnya ku long buat kamtam maka dia kapor kema ni kedu ya kada ka pandemik kada kelam COVID-19 ndrai ngiyo ya kelam ban pendap ya kada kam berjit ya Rangbah Shnong urus Shnong ba Thymmai jong Shnong Saiden ka jungi ngamna ro kanda ku kerpang ye ki Rangbah ki bodong ki dukhat jo ka election committee ki bar te stom mit osni ba tumbiang ye ki kam baro ha ka bangina ban pendap ya kena kam bat kerpang na ayu kajing snungu ya ki parlok no Shnong baro nadu kilong kumi ki rolong ba ki sama ki bala ai kajing kesang yang ha ka ba ki lajit yang bolong kumur ba Shnong jong kena Shnong na ku play ki baro bat ngan snungu ba ngaze mo we nganam na putre nganam na panele lemda ki island kakti kamon kakti kadiang juki bat ngasim ru ba nanamna betre berbai bat ngayawa kilo Shnong paro kilo lomba kilo kumi kilo pa banyak ailam kakti kamon kadiang ba kaju kupor ngasim ru ba ka kam benengkong ba khamadu kabangan kat kolong banon ra ya kasuk kasan pos Shnong putha bat ngasim ba ka suk kasan kakam crown kakam koridor ban ye kiwe pat ki development habangyo yo besuk kesan kemapura Shnong ta nila ba khap mundur ye ki dang ta ke roi ke Shnong saprang mat chakma bintang yawa ngan sa shong bandunde ye ki khot ki kambaro jo ka Rangbah Shnong Saiden hakba ngayawaru yo Shnong berim jungi walai posu sari sanjiro ndrenga khasumbai bangadulkam kajing kerku jungi kajing bedelti jungi bat kajing telang jungi bat kene kastikukti ba Thymmai nam ta jinya sapang sakma kikam hapos Shnong putha kublesibon